Kajing itu kana sapang kawai ka kente ka basya budin hakishin rang ki bom itu. Ha kejuk ka pamenta ka kente ni ushin rang kam dun syu ka jing singan habayat bayang hakapor janmit. Kam tam hakijaka balong kenja ne jaka badum. Ha kawai kesngi katpa ka emi kadang wankai haying jong ka paralok. Ka emi ka wan hakapor bala janmit bat ka wanya jaka kejatang marway. Enda ke emi kalapoi hajaka bakhamlong kendong. Bat ha kata kajaka bakhamlong kendong don kishinrang basyong hakilenti. Ka emi habakayo i bat don kishinrang ki besyong kai hangta kalating bat kalayat wood. Kita kishinrang marsenyo i nya ka emi bakayat tang marway kilabut din nya ka. Ka emi kalakende ka mensim namar kalating palat. Kita kishinrang kila kampen stet banyat berkila keren da kikitin klem akor ya ka. Ka emi kala ting palat kala mare hadu bandapoi hajaka bakam sengan. Kapor kala mit bat kibriuru lakam duna kibayat kibayang. Ka emi kala taj bat kala panjing rap ya uwe ubru ubanyak kali. Ka emi kala ong ba sngubha se ya rap lem nyanga namar badon kibriu kibabut din nyanga. Uta ubru ula ong. Kibriu ayu kita kibabut din ya pi bat kiu hapok kali ngan lejbu ya pi hadu haying. Ka emi kala syong hakali jong uta ubriu. Ka emi kala keli ka kerteng jong u. Pi kerteng u ei. Uta ubriu la yatu yang nga kisat khot u royas bat ngalong kum u manager hakaway ka office. U royas ru ula keli ka kerteng jong pi pat. Ka emi kala yatu baka kerteng jong nga kadai ka emi bat ngatray haka office company. Kini bro arngur bat kayakan artat ki klamla payok sengaw kila dapoy haying joka. Ka emi ka ong u royas ba unrung shwa haying ba undi siya. Henry u royas u klam tre bandrung namar balamet kapor. Ha kasngi ka babut ka paralog jong ka emi kala yok jing tip badon babut din nya ka emi hakapor baka wankai haying jong ka. Ka paralog kala lej wood saying jong ka emi ban lej pe jaka. Enda ka paralog kala poi haying jong ka. Ka emi kala yatu ya ka paralog badon kishinrang babudin nyanga hakapor banga wankai saying jong pi. Bat ngalapan jingarap ya uway ubri ubadai manager bat udairu ubri ubadang samla. Ka emi kadaya ro yu royas ba ulong ubabha bat udairu ubri ubadon muram dan akor. Ka paralog kala ong. Pertai menta te om dan syuk ka jing sengan kat syabalet kat syabawan. Kam tam ki kente ki kelong ki kena daptang jing ma sudah. Ka parlok kala ong ya ka emi. Don bok emi bapi pan jing yarap no ya uroyas Henry te om tip syuk ka ka banjia ya pi. Ka parlok jong ka emi ka let no saying namar ka ting yok balap bamit yok sajia kumbajia ya ka emi. Te ha kasngi kababut ka emi kalamut le treno bat kadang ap kali. Bat ha kata kapor lawan ka kali jong uroyas bat ula pensangya ya ka. Uroyas ula ong ya ka emi. Hey emi, pimut le treno ne? Ka emi kala ong hoot ngamut le treno bat ngadang ap kali. Uroyas ula ong, kiu no dakane ka kali jong ngin ya le rengkat no. Ka emi kala kiu no hakali jong uroyas bat kila yalet rengkat no sa office. Uroyas bat ke emi kila keran sung tenat bat kila pan number phone iwe bat kidaya ong bangin saya phone. Endala poi ha office jong ka emi. Uroyas ulet bu shuwa ya ke emi sa office jong ka bat hadin pat usalet no yalade sa office la jong. Kajing ya sultanat jong ka emi bat uroyas klanang kampan jan yaki namar kilayo ya phone ya text bat uroyas manla kasngi. Uroyas uwan kai teng haying jong ka emi. Ka emi kalong ka bas sultanat ka ketin ka thelij bat kalong ka samla ka bas ngeutu. Uroyas ula iye ka emi dang ba umpen pau ya ka jing iye jong u ya ka namar ukwa ban keli shuwai ukpa jong ka emi. Ha kawai kasngi. Uroyas ulet kai kenang haying jong ka emi kenang ba unya kendo ya ukpa jong ka. Uroyas ula ya kendo ya ukpa jong ka emi bat ula ong ya ukpa kumne. Pa ngakwa banya tok bat ka kun jong pi namar ngala iye ka. Ukpa ula ong kumno ngan supen ya tok ya ka kun jong nga bat pi habang ngaya pi ngam itu ngam tip hiru pilong ubri uba kumno.
Kat kata ka kam te ngadon kam bantip shwa ya ka jinglong jong pi. Uroyas ulia tu ha ukpa jong ka emi sepang jong ubaro uda ong artat. Lada pim sengushan niya yang nga te sawan ya kendu bat imei. Ukpa ula ong nganya keren shwa bat ka emi yo bakam mon bat ngan saya tu ya pi. Uroyas uletno saying. Enda ka emi kalawan na jing tray. Ukpa ula kali sepang jong uroyas haka emi. Bat ukpa ulia tu artat haka emi ba uroyas uie caka. Ka emi ru kala tu ha ukpa la jong bang ngaru pa ngadon jing ie ja uroyas tang ba ngam nut ban nyatu namar ngelating ban nyalang samla. Ukpa ula sngeu tu baka khun jong u ka mon ni uroyas. Hadin shita yau, ukpa ula ai kubor ya uroyas ba usngeu tenat ya u ba unyatho bat ka khun jong u ka emi. Hapo snong hapo tau ba ro kila pena ba ka emi kan nyatho bat uroyas. Bat haga sngi ke babut, usam larim jong ka emi ula lait na patok bat ula wan snong, ula bena ba ka emi kan saya tho bat uroyas. Usam larim jong ka emi udai ubri ubadan keti hakikam riunar. Ka emi bat usam larim kila dep ya klat Henry Marsen bena ba ka emi kan nyatho no bat uroyas. Usam larim jong ka ula sngeu bisni bat ula phone nya ka. Bat uong, emi ngayo sngeu ba pimut ban nyatho. Tang ba pidei banwan ya kendu shwa bat nga menta-menta. Lada pimwan, ki dur bason lang manga bat pi, ki video ngan sapan ilo ta usam la jong pi uba pimut ban nyatho. Lada uroyas unyo iya kini ki dur bat ki video unum trek shu ban nyatho bat pi. Pi hap ban nyatho hi bat nga. Ka emi kala ya kendu wud di usam larim jong ka bat kala kerpat ya u ba undilit no ya ki dur bat ki video hapok ka mobile jong u. Usam larim ula ong, pidei penyatho bat nga, Henry ngandum dilit yakini kidur jong pi. Ka emi kalit pai da jing sengusi saying. Enda ka emi kalapoy haying, ka emi kalayatu ha ukpa bat uroyas syapang ka jing berngam jong usam larim yaka. Ukpa bat uroyas kila late report ha kipulit. Kipulit kilawan kem biang usam larim bat kila set biang u hapatok tamar ka jing penlong blackmail jong u ya ka emi da ka ba penting ba ki don kidur hapok ka mobile jong u. Usam larim jong ka emi ulas ngeu du nong bat ula yok la ka bai nong ha ka jing temu bas niu jong u ban penjak burom ya ka emi. Ka emi ka day ka ba shlur bat kam tiang ya u kalaya tu da ka ba syai kedar ya ka jinglong usam larim jong ka ha ukpa bat uroyas. Usam larim jong ka emi ula syak set biang hapatok bat ka emi kalaya tok dan buram bat uroyas da ka jingku jingsu ba klem da don jingwit jingwo syu. Ki briu bas niu ila de ki mut ban pen sniu lem ya ki wei namar ki kwa ban pen ngat ha ka ju ka jingjot. Paralog pia so tenat ne em ya ki jingya tu khana jonga lada pia so tenat sengu ban like share bat subscribe ka channel bat saya komen. Kublai sipun paralog ya ka jingker shan jong pi ya ka janai story channel.